Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba hynrei ka duwan ka long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba hynrei ka duwan ka long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba hynrei ka duwan ka long U Blei. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me namar ka jingïeit sbun jong me. Shim ti pura ïa ngi iwei pa iwei mynta. Shim ti pura ïa ka jingangnud ka jong ngi. Shim ti pura ïa ka jingkyrpad ka jong ngi ha kane ka por katba ngi wan mane ïa me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Jisu ba ïeit, ai bor ïa ngi iwei pa iwei. Ai bor ïa ka jingangnud jong ngi baroh, ba ngin long ki khun kiba ailluid na ki pop jong ngi, na ki jingsniew jong ngi, na ka jingpang, na ka jingshitom jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, la kwah ban mane ïa me ha kane ka por. Ngi sngewthuh ngi pang, ngi shitom, ngi sngew jynjar. Khamtam eh ko Jisu ha kine ki por katba ngi dang lap ïa ki dak ki shin jong kiba lamler, kiba pyrshang ban pynshoi ïa ki khun ba lui lui jong me na ka jingngeit ka jong ki. Jisu ba ïeit, ki don ki hynmen ki para jong ngi kiba ngop ha ka jingtynjuh ka jingpynshoi jong u bymman, ba ïaleh pyrshah ïa ka jingkhuid jong ka Balang Katholik, kaba ïaleh pyrshah ïa ka jingpynïaid jong ka Balang Katholik. Dei ma me me la thung bad dei ma me me la pynskhem ïa ka jingngeit ha ka Balang Katholik. Jisu, ha kane ka por ngi aiti ïa baroh ki jingsngewsih, ki jingjynjar ki jong ngi sha ka jingisynei ka jong me. Ngi aiti ïa ki khun jong me kiba phet, kiba la sakma, don ki khun jong ngi kiba la sakma na ka jingngeit, ban sdang ïa kawei pat ka jingngeit, kawei pat ka jinglong ha kane ka jylla jong ngi. Ngi kyrpad ïa me Jisu, me nang shim ti pura ïa baroh kita ki khun kiba la sngewthuh bakla bad ki la ngeit bieit ïa ki briew. Khamtam eh ban sdang ïa ka jinglong lyngdoh kaba ym bit ma me ban sdang. Jisu, kyrkhu ïa uta u briew, kyrkhu kita ki briew, kyrkhu ïa ki nongbud baroh ha kane ka por. Ngi aiti ïa ki baroh sha ka jingisynei ka jong me, kumjuh ruh ïa ki nongpop ba kin dup kylla kaba mut. Ngi ruh duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei ba ki nongpop kin kylla kaba mut. Isynei ïa ngi ko Trai. Isynei ruh ïa kiba pang, kiba shitom hapdeng jong ngi, ba kin dup ïoh jingtngen, ka jingai, ka jingkyrkhu, ka jingmap ïa ki pop. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta kine ki jingthmu. Khamtam eh ha kine ki por katba nang phriang ïa ka dur jong uwei u lyngdoh bad u bishop ba thok, ba dang pynkyntang thok ïa uwei u briew. Hynrei ngi sngewthuh kane ka long kaba pyrshah. Ngin nang kyrpad ïa U Trai ba un dup isynei. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la thang Maria Theisotti, uba la shah leh beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, la phiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang da ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Ïa ka jubab jong phi, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Kane ka kti jong ka jingisynei jong U Blei, ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw dang. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham bor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka ktur ka pynpaw wan nongdoh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka timong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynlong hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha ka lyer ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta. bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop bad er dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka jingdingmo ki angel bad ka jingpynshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka jingpynbna shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ba pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka jingthngan pathiang ïa kito kiba lyngba mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka jingpynlait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tui na ka dohnud jong U Jisu, kan long ka thangnat ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tui na ka dohnud jong U Jisu, kan long ka thangnat ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tui na ka dohnud jong U Jisu, kan long ka thangnat ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me namar ka jingisynei jong me ha kane ka por. Katba ngi wan sha me Jisu, ngi don bun jait ki jingeh ki jingshitom ha khmat jong ngi. Ngi pang ngi shitom ha ka met ka phad, ngi sngewsih ha ka mynsiem jong ngi. Ko Trai, me nang shim die pura ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Me nang shim die pura ïa kiba tlot bor. Haba ngi ki khun jong me ngi tlot, ngi jngai noh na me. Teng teng ngi ïaid bakla ha ka lynti jong ngi. Jisu, map ïa ngi, kdup ïa ngi. Pynshngaiñ ïa ngi da ka jingisynei jong me. Pynsait khuid ïa ngi da ka jingisynei jong me. Bad ngi ngeit skhem hangne ka long ka juk jong ka jingisynei jong me. Jisu, baroh ki khun jong me kin lait tim lyngba ka jingisynei jong me, lyngba ka jingïeit jong me, lyngba ka snam bad ka um kaba mih na ka dohnud jong me, na ka kurim jong me. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba duwai na kylleng kylleng. Ai kin nang ïoh bor halor jong ki mynta. Khamtam eh katba ngi dang duwai na ka bynta ka jingsuk ka jingïatylli jong ka balang ha ka jylla jong ngi. Ba kan ym don kano kano ka jingpynjot, ba kan ym don kano kano ka daw ba ïalam ïa ngi sha ka jingsngewsih namar ka jingleh jong uwei ne ar. Jisu, ïalam lynti ïa ngi, ïada sumar ïa ngi, ba baroh ki khun kiba ïaid sakma, kiba jngai noh na me, kin kyndit bynriew noh, ba kin sngewthuh ba ki dang jngai na ka sem jong me, namar me, me long u nongap langbrot, ba ngi ngi long ki langbrot, bad ngi shahshkor ïa me, ba ngi ithuh ïa ka sur jong me, ba ngin dup long ki khun kiba ithuh ïa me ha ka balang bakhuid jong me. Ko Trai, wat nym pynlong ïa ngi ki khun ba poi sha ka jingeh ka jingshitom namar ki suri sawdong jong ngi. Kyrkhu ko Trai, pynshlei ko Trai, katba ngi puson na ka Salm 106 ter ter. Ma ngi bad ki kpa tymmen jong ngi, ngi la leh pap, ngi la leh bymman, ngi la leh runar. Ko pa jong ngi, mynba ki don ha ri Egypt, kim shym ñiewkor ïa ki kam bylla jong me, kim shym kynmaw ïa ka jingsbun bakhraw jong me, hynrei ki la ïeng pynneh ïa uba halor tam ha duriaw basaw. La jar kata u la pyllait ïa ki na ka bynta ka kyrteng jong u, ba un dup pynbna ïa ka bor ba jong u. U la kynthei ïa ka duriaw basaw, te ka la ryngat. U la ïalam ïa ki lyngba ka trai duriaw la kum ka dewrkhia. Kumta u la pyllait ïa ki na ka kti ki nongshun, u la pynim ïa ki na ka bor u dusmon. Te ki um ki la tyllep ïa ki nongshun jong ki, ym shym lait im wat uwei na ki. Ko Trai, ngi ngeit skhem ïa ka bor pynïaid jong me na ka bynta jong ngi. Kumba me la leh na ka bynta ki paid Israel lyngba ka jingïaid ha ka duriaw basaw, pyllait lut ïa ngi ko Jisu Haba wan ki nongshun na khmat jong ngi, nadien jong ngi, sha kamon jong ngi, sha kadiang jong ngi, na halor jong ngi, na rum jong ngi, Jisu, ïalam lynti ïa ngi ba ngin lait na ki jingshun, na ki bymman baroh, na ki kam bymman baroh. Khamtam ïa ka bor ba ïaleh pyrshah ïa ka Balang Katholik ha kine ki por kylleng kylleng ka pyrthei, wat hapoh ka jylla jong ngi ruh. Ïa ki jinghikai bakla kaba ïalam bakla ïa ki khun ba lui lui. Ko Jisu ba ïeit, ktah ïa baroh ki khun ba lui lui kiba kohnguh ïa ka jinghikai kynriang, jinghikai bakla ba ki kloi ban ngeit bieit. Jisu, ngi aiti ïa ki khun baroh kiba kloi ban ngeit bieit na ka bynta ka pisa, na ka bynta ka jingïoh jingmyntoi shimet shimet, na ka bynta ka jingmyntoi shipor arpor. Don bun ki khun jong ngi ha kane ka por ki shim pisa bad ki ngeit bieit ïa ki briew bad ki thok ïa la ka mynsiem. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat ngi nang aiti ha U Trai ïa baroh kita ki jinglong. Lehse don bun ki hynmen ki para jong ngi kiba shim pisa na kiwei bad ki ngeit bieit bad ki thok ïa la ka jong ka mynsiem. Te ki pyntohbriah ïa la ka jong ka mynsiem na ka bynta ka jinglong bakhuid, na ka bynta ka jingkwah bad ka mon bad ka saiñdur jong U Blei. Ko hynmen ko para, ngi hap ban sngewthuh ngi long ki khun jong U Blei bad ngi dei ban im ïa kata ka jingim ba sngur mynsiem khlem pyntohbriah da kano kano ka jingkwah, na kano kano ka jinghikai kynriang, na kano kano ka bor kaba wan sawdong jong ngi. Ko hynmen ko para, to ngin nang aiti ïa ka jinglong jong ngi. Ngin nang aiti ruh ïa kiba pang kiba shitom sawdong jong ngi. Ngin nang aiti ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba thiah pang ha ki ïing jong ngi, ha ka hospital. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun, kyrkhu kyrdoh ïa kiba wad ki kam ki jam, kyrkhu kyrdoh ïa kiba lynga mynsiem, kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ba lui lui jong ngi ki kloi ban ngeit bieit ïa ki briew haba ki tyrwa ïa ka pisa ka tyngka ban khring ïa ki, ban khroh ïa ki, ban leh ïa ka pop, ban kyrshan ïa kano kano ka jinglong kaba sniew. Ha kane ka khyllipmat ngi wanrah ïa ki baroh ryngkat bad baroh kiba pang kiba shitom. Ngi wanrah ïa ka jylla jong ngi, ngi wanrah ïa ka ri jong ngi, ngi wanrah ïa ka pyrthei baroh kawei. Men nang isynei ïa baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. La, la, la. Li, li, li. Jisu, Jisu, Jisu. Shimti pura ïa ngi Jisu, shimti pura ïa ka jingim jong ngi, shimti pura ïa ka jingangnud jong ngi, shimti pura ïa ka jingpang jingshitom jong ngi, shimti pura ïa ngi kiba tlot ko Jisu, shimti pura ïa ki khun kiba wan ban hikai lamler ïa ki khyllung ba lui lui, ïa ki khun ba lui lui, ïa kiba ngeit ba lui lui sha ki nongkyndong. Jisu, ai bor ïa ki baroh ba kin long kiba skhem ha ka jingngeit. Haleluia, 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 haleluia. La, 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 la. Di, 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 di. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, ai bor ïa ngi, Jisu, ai bor. La, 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 la. Di, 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 di. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom. Pyntngen ïa kiba la duh jingkyrmen Jisu, kyrkhu ïa ki ïing ka sem jong ki khun kiba la sakma Jisu. Baroh ki khun wan phai sha kajuh ka sem bad me ha ka balang bakhuid ka jong me Jisu, ha ka balang bakhuid ba long ka Balang Katholik Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba hikai pyrshah ïa ka jingkhuid jong ka Balang Katholik. Ki kyrkhu ïa ki khun kiba hikai pyrshah ïa ka jingkhuid jong ka jinglong lyngdoh. Jisu, ai bor mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. La, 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 la. Jisu, shimti pura ïa ngi ko Jisu. Shimti pura ïa baroh kine ki khun kiba duwai ryngkat bad ngi. Ba kine ki khun baroh kin long shisha kiba skhem ha ka jingngeit ban ïaineh bad me ko Jisu. Wat ha khmat ki jingtynjuh ba palat. Haleluia, haleluia, haleluia. La, la, la. Jisu ba ïeit, Jisu ba ïeit, kyrkhu bad pynkoit ïa baroh ki khun kiba pang cancer, kiba pang thyroid, kiba pang ïa ka met ka phad, ïa ki snier, ïa ki kyllai, ki khun kiba duwai khlem sangeh na ka bynta ka jingai jong ki khyllung Jisu. Kyrkhu, plie ïa ka synduk, plie ïa ka por jong ki kmie jong ka ïing ka sem Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai bad ngin nang duwai kyrpang kyrpang na ka bynta ka jylla jong ngi. Lehse katba nang pdiang ïa kata ka khubor jong ka jingkyntang lyngdoh thok da uwei u bishop ba thok ïa uwei u lyngdoh ba la ïehnoh ïa ka Balang Katholik bad ba la shong lok. Ka lah ban ktah bad ka lah ban pynsngewsih, lehse ka lah ban lang, ka lah ban pynngeit bieit ïa ki khun ba lui lui sha ki nongkyndong. Ngi nang duwai ba baroh ki long kiba skhem ha ka jingngeit, ba kin ym ngop ha kano kano ka jingtynjuh ka pynshoi. Lehse haba tyrwa ïa ka pisa ngi baroh ngi long kiba kloi ban shim pisa ne ngi ngeit bieit ïa ki briew. Ngi nang duwai Jisu, ngi long kiba skhem, ngin ym kynlong, ngin ym kynran ding na me ha kano kano ka jingtynjuh ka jingpynshoi. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba tlot, katba u Jisu u la ong ïa u Petrus, ko Petrus, nga la duwai na ka bynta jong phi, wat pyn wan phai sha ka sem la jong. Ba kane ka long ka jingduwai kaba ngi pynlong ruh ha khmat u Jisu mynta na ka bynta ka jylla jong ngi, ba baroh ki khun ki long kiba skhem ha ka jingngeit, ba kiba pang kiba shitom kin ïoh jingkoit jingkhiah lyngba ka jingdon jong u Jisu. Ngi pdiang ïa ka jingkyrkhu na u Jisu mynta. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim bit ïa ngi, shim bit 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, nga kwah ban pyndep ïa phi ba kan sa don kawei ka Bible Convention na ka bynta ki khynnah ha ka 28 tarik jong une u bnai hangne ha Mawklam. Bad kito kiba kwah ban wan ïalam ïa ki khynnah jong phi naduh 7-8 snem haduh 15 snem ka rta, kane ka long ka Bible Convention kyrpang kyrpang ngi pynlong na ka bynta ki khynnah rit. Te phi lah ban ïalam ïa ki khun jong phi sha kane ka Bible Convention ha ka 20 tarik, ka dei sngi Saitjaiñ jong une u bnai.